Khublei ïa phi ki paralok ba ïeit bad ki para bangeit. Da ka jingkmen ba khraw ha kane ka step sngi nyngkong jong ka taïew, ngi sdang biang ïa ka sngi da ka jinghikai niam ka jong ngi. Te nga pdiang burom ïa phi da ka dohnud da ka mynsiem bad nga ai khublei ïa phi ka sngi nyngkong kaba kmen, ka taïew kaba kmen kaba dap da jingaiei jingkyrkhu jong U Blei. To ngin ym bun ktien, ngin sdang ban hikai niam da ka jingduwai ban khot ïa U Blei ba long U Kynrad jong ka jinghikai baroh. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Sha jar nguh ïa me Blei ba dang ri dang sumar ïa ngi. Bad mynta ngi la poi sha ka taïew bak, sha ka sngi nyngkong ba khatduh jong u bnai uba hynñiew. Sngewnguh ïa me Blei, me la ri me sumar, me la kyrkhu me kyrdoh ïa ngi, dang ïakoit dang ïakhiah ngi. Te namar kata kyrkhu ïa kane ka jinghikai niam jong ngi, kyrkhu ïa kine shim bynta, kyrkhu ïa kiba sngap ïa ka jinghikai niam jong ngi Blei, sngewbha kyrkhu ïa kane ka sngi, kyrkhu ïa ka taïew baroh shi taïew. Ngi pan ïa kine da me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Nga khot ïa phi ban ïa sngap, nga pynbud ïa ka jingpule da ka ktien U Blei. Na Ki Kam ki Apostol lynnong kaba 2, 42 haduh 47. Ka jingshitrhem jong ki riewngeit. Ki la pynleit por ha ka jinghikai jong ki apostol bad ha ka jingïasyllok, ha ka jingkdiah kpu bad ha ka jingduwai. Ki apostol ki la leh bun bah ki kam phylla bad ki dak ki shin, bad kane ka la pynsngewphieng ïa ki briew baroh. Baroh ki riewngeit ki la ïasoh lang bad ki la ïaleh lang ïa kiei kiei ba ki don. Ki la die ïa la ki khyndew ki shyiap bad ki mar ki mata, bad ki ïasam ïa ka pisa kaba mih hapdeng ki para ma ki, katkum ka jingdonkam jong uwei pa uwei. Man ka sngi ki ïakynduh lang ha ka templ, bad ki la pynlong ka jingkdiah kpu ha man la ki thliew ïing. Ki la bam da ki dohnud kiba kmen bad ba sngewrit, da kaba ïaroh artat ïa U Blei. Ki briew baroh ruh ki sngewbha eh ïa ki. Bad man la ka sngi ki nang bun nang bun kito kiba la ïoh jingpynim. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Para bangeit, paralok ba ïeit, nga kwah ban ai jinghikai niam na ka jingpule kaba nga dang shu pule ha phi mynta. Te ka jingpule ba sngewtynnat bha. Ka jingpule ka hikai ngi shaphang ka jingshitrhem ki Khristan ba nyngkong haba sdang ka niam Khristan. Ki long kiba shitrhem ha kiei? Ka jingshitrhem jong ki ha ka jingkdiah kpu. Jingkdiah kpu ha kato ka por, ka jingkdiah kpu ka mut ha kane ka juk ïoh ka jingkñia ïa ka Mass Bakhuid. Ki shitrhem ha ka jingsngap ïa ka ktien jong U Blei, ki apostol kiba la sam ïa ka ktien U Blei ha ki. Bad ki shitrhem ha ka jingïasyllok para ma ki. Ki ïeit iwei ïa iwei, ki lum lang khrui bad ki ïaleh ki kam babha kumba phi ïohsngew mynta. Ka jingkhraw, ka jingïasyllok para briew namar ka jingshitrhem jong ki. Te ngi phai halor kine ki lai tylli shuwa. Ka jingshitrhem ha ka jingkdiah kpu, ha ka jingïashim bynta ha ka Mass Bakhuid, ngi ong ha kane ka juk ba mynta. Balei? Namar ki ñiewkor ïa ka jingkordor, ka jingdon Jisu ha kato ka jingkdiah kpu. Jisu ba ong, nga long kpu ka jingim. Ïar kiba bam ïa nga bad dih ka snam jong nga ki ïoh jingim. Ka pule kane na Gospel jong u Ïoannis lynnong ba 6, 54. Te ki apostol, ki Khristan ba nyngkong ki sngewthuh, ki ñiewkor ka jingkordor kane ka jingkdiah kpu, jingpynlong Mass. Man la ka sngi khlem pep. Kumba ïa sa mynta ki rung ha ka templ ban duwai, man la ka sngi ki ïing ki sem jong ki para bangeit ba ha kato ka por ki pynlong ka Mass Bakhuid. Ki long ba shitrhem namar ka jingdon Jisu bad ki ha kato ka Mass Bakhuid. Ngi pule Gospel jong u Mathaios lynnong 28, 20, Jisu ong, ngan ïai don bad phi haduh ban da wai noh ka pyrthei. Hangno Jisu don? Ha kito ki por Khristan ba nyngkong hangne. Khristan ba nyngkong ki ngeit ka jingdon Jisu ha ka Eukharist Bakhuid. Ba dei na kane ka daw ba ki pynlong ïa ka Mass man la ka sngi, ki apostol ki pynlong bad ki riewngeit khlem pep, man ka sngi khlem pep namar ki ñiewkor ka jingdon Jisu. Kaba ar, ka jingkyrngeit jong ki ïa ka ktien jong U Blei. jingngeit jong ka ktien U Blei. Ka ktien U Blei bad ka jingkdiah kpu ki ïaid ryngkat ryngkat. Jisu ong ka ktien U Blei ka long ka jingim bad U Mynsiem. Te U Mynsiem ba ai jingim. Ngi pule gospel jong u Ïoannis lynnong ba 6, 63. Te kine ki Khristan pynlong ki ñiewkor ki jingkordor ka ktien U Blei. Ma ki ñiewkor ïa ka man la ka sngi ki pynlong ka jingïasngap ïa ka ktien jong U Blei, man la ka sngi ki puson ïa ka, bad ki apostol ki la hikai ïa ki. Ha kane ka juk ba mynta ban ïarap ïa ngi ban ngap jylliew ïa ka ktien U Blei ngi don ka kynhun balang barit KBB. Bad ki ïa ïoh jingim bha na ka ktien U Blei. Bad dei halor kane ka nongrim ngi kynmaw kato ka gospel jong u Ïoannis lynnong ba 6, 68 haduh 70. Petrus uba la ong, Trai, shano ngin leit? Namar ba don ktien jingim. Peit. Ki Khristan ba nyngkong ki long pynshyrhem ha ka jingsyllok jong ki, ha ka jingmane Blei jong ki, ha ka jingïaseng jong ki, ngin ong noh kata ka rukom, namar ka ktien U Blei. Te lai tylli nga ong, kaba lai ka dei ka jingsyllok para briew. Ïalum lang, duwai lang, ïarwai lang, ïa ainguh lang, ïa pan jingkyrkhu lang. Te ki jingsyllok para briew. Ngi pule gospel jong u Mathaios lynnong 18 ka 9. Haba uwei ar lai ngut ki don ha kyrteng jong nga, nga don ryngkat bad ki. Te kat kito ki paidbah kato ka por, ngim tip katno ka jingbun jong ki, nga than katkum kato ka por te ki la bun hi ki syllok, bad ka jingsyllok jong ki ka pynlong ïa ki kaei, ban ñiewkor ka jingkyndor ka jingsyllok. Bad ka jingsyllok jong ki phi sngew mynta. Ki la syllok ban leh bha ïa kiwei pat, ki la lum ki pisa, ki ïadei ki khyndew ki shyiap jong ki ba ai ïa kito kiba duk. Peit, halor lai tylli ki jingleh jong ki Khristan ba nyngkong. Ka jingshyrhem jong ki halor ka Eukharist bakhuid, ka jingshyrhem jong ki halor ka ktien U Blei, ka jingshyrhem jong ki halor kaei? Halor ka jingsyllok para briew. To ngin phai sha ka jingim jong ngi mynta. Ha ka jingim jong ngi mynta, ha kane, ha ki niam Khristan jong ngi, ka jingsyllok jong ngi ki long kito lai tylli. Hapdeng halor kito ki lai tylli, lai tylli. Ka jingwan Mass jong ngi man la ka sngi U Trai, ka jingïaseng jong ngi man la ka sngi U Trai. Ka dei halor ka jingkdiah kpu, halor ka ktien U Blei, ngi sam ka ktien U Blei, ngi ïa puson ïa ka ktien U Blei, ngi ïa duwai, ngi ïa pherad, ngi ainguh ïa U Blei. Bad ka jingsyllok jong ngi, ka jingsyllok para briew ka jong ngi, ka jingwan sha ïingmane, ka jingrung ha ka jingïaseng ïing jong ngi, ngi ïasyllok para briew. Nalor ka jingkren ki kam ba kynja doh, ngi ïakren ba ki kam ba kynja mynsiem. Ha kane ka juk ruh kumta. Ha kane ka juk ruh kumta, ngi la ïoh ïa ka naduh ki Khristan ba nyngkong. Ani, ki Khristan ba nyngkong lada ngi dei ba ngi lah ba pynthuh bud jingim jong ki, te ka long kaei kaei kaba pynkmen, kaba ka long kaei kaei ba pynseisoh ïa ngi. Te ka jingkylli jong ngi mynta, ka jingkylli jong ngi, hato kito ki jingleh Khristan barim, Khristan ba nyngkong, ba ki jingleh jong ngi mynta ki dang long mo kumba leh kito, ki long kiba shyrhem haduh katta katta? Man la ka sngi, ngi lehse ngim lah. Hooid, ngi ha ka balang ngi don lai, man la ka sngi lai tylli ki jingleh niam jong ngi. Man la ka sngi ki don ka jingkdiah kpu hapoh ïingmane ba don ki lyngdoh. Da ka jingkdiah kpu ka don ka jingïasam ïa ka ktien jong U Blei. Da ka jingïasam ïa ka ktien jong U Blei ki don ruh ki para bangeit. Hooid, kim da bun. Kim da bun, khyndiat ngut teng teng, tang wei ar ngut teng teng bun. Don ki ïingmane ba bun, don pat ki ba bun. Ka jingkynduh jong ngi U Blei ha ka jingkdiah kpu, ka jingkynduh jong ngi U Blei ha ka jingkdiah kpu ryngkat bad ka ktien U Blei, nangta ka jingsyllok jong ngi. Ka jingkylli kane teng teng, ngi i ba haba sdang ngi long shyrhem suki suki ngi ïap noh. Ïap stai noh kata ka jingshyrhem jong ngi. Kata kane nga kwah ban ong kane. Ani ka jingbun briew ha ki jingïaseng jong ngi ha ki sngi khraw. Ka jingbun briew ha ki jingsngi khraw. Kaei kita ki sngi khraw? Lehse ka Paskha, lehse ka Good Friday, Sngi Bakhuid, ka Christmas, lane kiba ngi don mynta ki procession ba bun jait. Ani ka jingbun briew. Ka jingshitrhem ban ïohi ka jingbun ki paid. Hynrei ngi kylli pat ka jingkylli ha kiwei pat ki sngi ba bun. Hato ki don bun ki briew? Ha kito ki lai bynta nga ong ïa phi, ki Mass ba man la ka sngi, ka jingsyllok ka ktien U Blei ba man la ka sngi, ka jingsyllok para briew jong ngi, ngim ïa bun. Ngi duna nang hiar, nang hiar, nang hiar. Balei? Ba khlem pep, ngi dei ki briew ba donkam met bad ka mynsiem. Ngi donkam ban trei na ka bynta ki kam ba kynja doh, kam ba kynja mynsiem jong ngi. Hynrei ngi klet. Ngi phai sha ki Khristan ba nyngkong, ki ruh ki dei ki briew ba don ba kynja, ki kam ba ki trei, ki trei ki kam ba kynja doh, ki kam ba kynja mynsiem, kim klet. Ba nyngkong eh priority ka kam ba kynja mynsiem, ka jingïakynduh ïa U Blei ha kaei, ha ka jingïakdiah kpu, ha ka jingïapuson ïa ka ktien jong U Blei, ha ka jingïasyllok para briew, peit. Te ngi ruh kane ka juk ngi bun kam, ki kam kumta, te ka shong ha ngi. Lada ngi pynbeit bha, ngi bha bha ïa ka por jong ngi, to beit ka por ha kaba ngi lah ban ïasyllok bad ki para briew, ïasyllok bad ka ktien U Blei, ïasyllok bad U Blei ha kito ki lai tylli, ki sngi poh-ïa, ki masi poh-ïa, ki sngi sutrai, ha ki sngi khraw burom, ki sngi burom ba khraw, ba nga ong ïa phi ba nga la ai kyrteng mynne. Ki sngi poh-ïa to ngi la kham shi rukom, hynrei nga ong duna ki sngi Trai. Wat la ki sngi Trai, katno ngut eh ki briew ba sngewthuh ban ïa hukum ba ngan ym pep ïa ka jingrakhe ki sngi Trai. Ngan leit. Wat ki sngi Trai ngim long kumba ngi dei ban long. Lada mynta nga ai nuksa, ngi don 1000 ïing ha kato ka kyntoit ba ngi don. Hato na ki 1000 ïing, na ki 1000 ïing ki wan sha kito ki jingleh niam ha ki sngi nyngkong, sngi poh-ïa, ha ki sngi poh-ïa jong ka taïew, ha ki sngi Trai, ha ki sngi khraw tharai baroh baroh ngi ïa beh. Na kata ruh ngam da ong than baroh baroh dang don ha nangtai. Hynrei ba bun hi ha ka sngi Trai ki mih. Ta ka daw ka pynlong ïa nga ban kylli kane ka jingkylli. Ani ka jingbun briew ha ki jingïaseng jong ngi, ha ki jingleh niam jong ngi, ha ki jingkdiah kpu jong ngi, ha ki jingïasyllok ka ktien Blei, ha ki jingïasyllok para briew, ha ki sngi khraw, ha ki sngi ba man la ka sngi, sngi poh-ïa, sngi Trai ngi khyndiat. Balei? Ka jingkylli ka long kane, balei bun ha kito ki por, duna ha ki bad ki por? Te nga, katkum jingpyrkhat jong nga, kam dei ba nga bishar briew, katkum jingpuson jong nga, kine ka long ki daw lehse ba pynlong ïa ngi, balei ha ki sngi khraw bun briew, ha ki sngi ba bun ngim don briew. Ngam ong ngim don, ngi duna. Ngi duna. Don ki sngi shisha duna shisha. Don ki sngi bym don ei shisha. Hei. Te namar kata ka im kita ki daw ba pynlong ïa ngi ban ïaleh ïa beh sha ki sngi khraw, ki sngi ba bun ngim beh. Nyngkong, nga tharai ngim dei kiba ïoh jinghikai shaphang ka jingkordor ka jingkdiah kpu, shaphang ka jingkordor ka ktien jong U Blei, shaphang ka jingkordor ka jingïasyllok para briew. La kha ïa ngi, nga la kren ïa kane mynshuwa, bad ki para briew, ban ïa im bad ki para briew, ban ïarap para briew. Te namar lehse ngim ïoh jinghikai kane. Ngim ïoh jinghikai. Kaba ar, lehse ngim da ñiewkor ïa kato ka jingleh niam jong ngi. La kha ïa ngi sha pyrthei ryngkat bad ka niam ka rukom. Ka niam ka rukom. Ngi long briew khlem niam kam long kaba biang. Kaba niam ka rukom. Lehse ngim ñiewkor ïa kito kiei kiei baroh. Lehse ngi la mlien, la mlien, ngi la thait noh. La thait noh. Kaba ar. Kaba ar. Lehse ngim ïohi, ngim ïohi ïa U Blei ha kato ka jingkdiah kpu jong ngi. Hei, kaba donkam bha kane. Ngim ïohi U Blei ha ka ktien U Blei ba ngi ïa pule, ngi ïa puson, ngi ïa sngap man la ka sngi, ngim ïohi U Blei. Ngim ïohi U Blei ha ki para briew ba ïasyllok bad ngi. Hei, kaba donkam tam kane. Ngim ïohi U Blei. Te balei nga dei ban leit sha ka Mass Bakhuid? Balei nga dei ban leit sha jingïaseng? Ngam ïohi U Blei. Nga leit sha jingïaseng, leit phah sha ïing, nga long hi kumjuh. Ka ktien U Blei kam ktah ei ei ruh em ïa nga. Kato ka Mass, ngi ba long Khristan, ngi pdiang Jisu, kam don jingktah ïa ngi. Kata da ngi duna noh jingman man la ka sngi. Pat ba Mass suki suki, wat ha ki sngi khraw ngi sa nang duna. Ngim ïohi U Blei. Ngim ïohi ktien U Blei. Ngim ïohi U Blei, ktien U Blei. Ngi pule ha ka Gospel jong u Lukas, lynnong ba 24, 33, 35 haduh 35. Phi kynmaw kito ki arngut kiba leit sha Emmaus. Arngut ki synran hadien ba Jisu la shah pynïap, da ka jingtieng ki ïaid ha lynti bad Jisu ban syllok bad ki, ban kren lyngkot, la sah bad ki shipor. Ba ong ïa ki, phi don ei ban bam, ki ai jingbam. La shim u kpu, la ai ki shim bam. Da ki synran ki ïohsngew ïa ki ktien ba ong Jisu, ki la kyndit thret, ki ong, are, une dei U Trai Jisu, une u juh u briew ba la kdiah kpu ïa ngi shuwa ka Paskha. Ha ka sngi ka wai bak haduh dei u juh. Na Jisu ki la tip, ki la ïohi ha kato u kpu, u jah noh na ki. Bad kine ki synran ki la syrhem haduh katta katta, bad ki la leit ki ong, ngi la ïohi U Trai ha ka jingkdiah kpu. Peit paralok, peit para bangeit. Ngi wan man la ka por sha ka jingkdiah kpu. Ngi wan man la ka por sha ka jingsyllok ka ktien U Blei, ki sngi Trai, jingïaseng jong ngi, jingïaseng heh jong ngi, ki nongïalap ki ai ktien jong U Blei, lane ngi puson ngi sam. Hato ngi ïohi U Blei ha ka jingkdiah kpu? Hato ngi ïohi U Blei ha ka ktien jong U Blei? Hato ngi ïohi U Blei ha ki para briew, ngi ïohi kito ki briew kiba syrhem, kiba rwai bha, ba duwai bha? Hato ngi ong, nga ïohi U Blei, U Blei, u briew ba ïeit Blei, ba syrhem haduh katta katta. Hato ngi ïohi kato? Phi, namar ba ngim ïohi, ym don ei ei, Ngi leit sha ki jingduwai, ngi leit sha ki jingkylliang kpu, ngi leit sha ka ktien U Blei, ba haduh kajuh hi. Ka leit phai da kajuh ka jinglong barim, ym don ei ba thymmai, are, mynta ka sngi, ka ktien U Blei ka la ong ei ei ïa nga. Mynta ka sngi ka jingpyni U Jisu ka Eukharist Bakhuid ka la ong ei ei ïa nga. Ka jingïoh bynta jong nga ha ka Eukharist Bakhuid ka pynlong ïa nga. Bad dei ba ngi ïohi U Jisu ha kum kito, nga ong ïa phi para bangeit paralok baieit eh, ka jingbeh jong ngi sha ki jingleh niam ngin ym pep. Wat ha ki sngi poh ïa. Ka sngewtynnat sngewkmen don ki jaka. Wat ki sngi poh ïa shiteng kynta ki briew kim ju peit ban wan sha ka jingkdiah kpu, kim ju pep ban sngap ïa ka jingïasyllok ïa ka ktien U Blei, kim ju pep ban ïasyllok para briew. La mih na ki ïing mane ki ïakren shi kyntien ar kyntien, ki ai khublei, ki shah ïing da ka jingkmen. Da kawei pat ka jingmut ba thymmai, da kawei pat kaba pynkmen ïa ki ha ka jingim jong ki. Shuh shuh balei duna. Lehse ka jingleit jong ngi, jingleit sha katu ka jingleh niam jong ngi, jinglong nongbud ngi, jinglong shu bud briew. Nga shu bud ïa u ïa ka, khlem ïoh nongrim, khlem ïoh jinghikai. Te ba shu bud briew, khlem jingnongrim, khlem shu thied, te katu khlem pep ka pynduna ïa ka jinglong nongbud jong ngi. Te suki suki naduh ba ki sngi poh ïa haduh ki sngi phraw, ki dang duna, duna ha ka jingim jong ngi. Ba bud, lehse nga shu leh mynleh ba nga don niam. Nga don ha ka niam. Hynrei ka jingim pat ka long kumwei. Te halor kane ka daw ba u Paulus Bakhuid, shithi ba ar sha u Timothi, lynnong ba 3, 3 haduh 5. Kan wan ka por ba ki briew shu leh mynleh don niam, ïa kane nga la kren ïa ka, te ngam kwah shuh ban kren bun. Shu leh mynleh don niam, hynrei kim im ïa ka niam, te ki im katba ki mon, te ki, namar ki im katba ki mon, katba ki mon, ka niam kam ong ïa ki, ki pop ba laiphew jait ki leh, namar lehse ka jinglong jong ngi, jinglong tang ban shu leh mynleh don niam. Shuh shuh. Balei ngi duna kita nga ong ïa phi. Lehse ngi leh shu kmen sngewtynnat sha ki kam ba bun paid ngi ïaleit. Sha ki jingïaseng ba bun paid ngi sngewtynnat. Namar bun briew. Ka shu, ngi shu leit. Hynrei kam don ka jingpynkhreh, ngim pynkhreh. Ngim leit da ka jingthmu, ngim leit da ka jingmut. Kynmaw, ngi leit sha ki jingleh niam, sha ki jingkdiah kpu, sha ka ktien U Blei, sha ka jingïasyllok para briew da ka jingthmu. Nga leit da ka jingthmu, nga leit ban ïakynduh ïa U Blei. Nga leit ban ainguh ïa U Blei ba u la kyrkhu ïa nga baroh shi taïew. Nga leit sha kdiah kpu nga ainguh ïa U Blei namar mynnin u sumar nga leit mynta ka step. Da ka jingthmu. Nga leit ban duwai, ban pan jingkyrkhu na U Blei. Te ngi shu leit. Shu leit ïa mane, khlem don jingthmu. Te bym don jingthmu, te bym don jingmut, te shu leit shu wan. Te ka daw phi, ym dei ba nga kren beiñ, ym dei ba nga kynthoh. Te ka rukom ba ngi shim bynta ha ka jingkdiah kpu, ka jingshim bynta ha ka jingïasyllok ka ktien U Blei, ka jingshim bynta ha ka jingsyllok para briew. Shu i ïasyllok. Ym don jingmut, ngi poi slem sha ka jingleh niam, ngi poi slem sha ka jingkdiah kpu. Ngi poi ruh ïeng jaka kaba ïarap ïa ngi ban ïohsngew ïa ka ktien U Blei. Ïeng sha hadien duh, sha hap da khot wan shakhmat, leit sha kam shatei. Kata ka pyni ba nga shim sngewthuh, ngi la shu leit, ngi shu leh leit sha kato, khlem don jingthmu. Ba kumta haba ym don jingthmu, ngim leh bha. Haba don jingthmu, nga da buh ka jingthmu, ba nga da duwai shisha, naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, bad nga da pynleit jingmut, nga ong ïa phi, ngin nang shitrhem. Peit ka stad ba nyngkong ka shitrhem. Ngim ïohi ïa ki ha kato ka por namar nga tharai, ym shym la thoh, nga tharai ki la bun man la ka sngi, man la ka sngi, man la ka sngi, ha ki sngi khraw, ka sngi poh ïa. Namar ki shitrhem jong ki, ki jingïohi jong ki ïa U Blei. Ki la pynkhreh ban leit, ki don ka thong ha ka jingim jong ki. Te para bangeit paralok baieit eh, namar kata, ïa duna ka ïa, namar lehse, ngim don ka thong ha ka jingleh niam jong ngi. Ngim don ka thong, dei ban don ka thong. Nga leit ban ainguh ïa U Blei. Bad te to nga la batai mynta. Kata pat, lehse ngam ïohi ruh ïa U Blei ha ki briew. Ki briew ba nga don ryngkat bad ngi. Ka jingleh niam jong nga ryngkat sha ïa U Blei, ryngkat ban sa ba ka ktien U Blei, nga dei ban ïohi ruh ïa ki para briew, kita ki briew kiba shitrhem. Ba shitrhem jong ki. Te lehse ngim don shuh kum kita, te ngi shu long noh, shu long blem blem. Kaba mut kaba bud, duna ka jingïabun, ka jingïabeh jong kine ki jingkam niam jong ngi. Namar ngi long blem blem, naduh ba sdang, ba long nongbud, nga long blem blem, ngam da tip ka jinglong ka jinghikai ka niam, ngam im jinghikai ka niam, malu mala, te ba malu mala long blem blem, ba kumta ngi ïa jah rngai, na kito ngi pep, kam dei kumta. Peit, ka jinghikai namar kata, na kato ka jinglong ki Khristan ba shitrhem. Man la ka sngi ha temple, man la ka sngi jong ki briew, ki pynlong ka por kim, oh, la duh por, ka por ka don beit, lada ngi don. Sngewtynnat, sngewkmen, ban ïohi bun ki briew ki ïabeh. La kim lah mynstep ki wan mynmiet. Sha kiwei kiwei jaka kim don por mynstep ban leit sha ki jingkdiah kpu, ki leit mynmiet, wai na office, wai na hi na ïew na hat ki leit. Don ki jaka ba pynlong mass ki sngi poiñ por miet, 5 baje, 5 shiteng. Hato ki briew ki ïa beh? Hato ki sngewthuh? Nga, phi kylli lade, hato phi sngewthuh? Nga ong ngim sngewthuh, ngim ñiewkor, ngim ñiewkor ïa ka jingim jong ngi. Kaba bud nga pynkut ïa kane. Balei duna? Ngim ñiewkor jingkordor jingim mynsiem. Kynmaw ngi don ka met bad ka mynsiem. Trei shitom na ka bynta ka jaka ba kynja doh jong ngi. Trei shitom ban ïoh ka bam ka dih. Hato ngi trei shitom ïa ka ba kynja mynsiem? Ka jingbeh jong ka jingba shim bynta ha ka mass bakhuid, ka jingkdiah kpu, ka jingbeh ban beh jong ka jingsyllok ka ktien U Blei, ka jingbeh ka jingsyllok para briew. Ki dei ki kynshai ba ngi sngewthuh ba nga don ka mynsiem, nga don ka met. Ka jingbeh ïabeh jong nga ka ai jingmyntoi ïa nga shimet, ka ai jingmyntoi kiwei pat. Namar ba nga leit sha kitu ki jinglehniam, nga duwai ym tang ïa lade, nga duwai kiwei pat. Haba nga beh kiwei ki ïa nga, nga long nuksa ïa kiwei pat. Nuksa ïa kiwei pat. Te namar kata ko hynmen ko para, ki jinglehniam jong ngi kim dei ba shu pynbun briew ïa ngi, hynrei ngim don issue. Dep nangta ngi la kut noh. Ngi shong shyrhem, shyrhem, ym dei shyrhem. Ngan ong kawei ka dei shongshit. Nga la kren shaphang ka jingshongshit bad shyrhem. Shongshit shibit, hynrei kata ka la jah. Ki Khristan ba nyngkong ïa shong shyrhem, ka jingthoh ka ong ki long ba shyrhem, shyrhem shilynter. Te dang ïa bun briew, jingbun ki briew, hai hai ïaroh, hui hui, ba ktien sngewtynnat, hui hui ka jingbun briew ha ka jingseng heh, ha ka jinglehniam jong ngi, kumba nga la batai mynne. Dep nangta pat la shaei ki jah. Ki jah. Teng teng ngi wan sha ki jinglehniam jong ngi, ngi pynlong kum ki aïom. Ngi don saw aïom ha ka shisnem. Teng teng ngi pynlong ki jinglehniam shi mynta kum ki aïom. Haba rang slap nga leit, haba syaid nga leit, haba khriat ngam leit, haba sngewtynnat nga leit, haba ym sngewtynnat nga leit. Ngi pynlong ki aïom. Kato kam kren ïa ka jinglong shyrhem jong ngi. Kato ka kren shaphang ka jinglong shongshit jong ngi. Shongshit tang shipor, hadien kata ïap noh. Te namar kata nga pynkut ïa kane para bangeit. Te kita pynlong ngi ban ïa bun briew ha ki kum kito, hynrei ha kiwei pat ngi duna. Te kito jingbun briew ha kum kito jaka kin ym ai jingim ïa ngi, ngi sa lait phai beit shajuh, ka mut kam don jingmut. Ngim sngewthuh ka jingmut jong kato ka aïu. Te namar kata nga mut ban ong kumne. Ha ka, ba pynkut ïa kane ka jingong jong nga, balei bun briew ha ki jingseng heh ba duna ha kiwei pat, namar nga ong kito ki daw, ki daw ba balei ki kyllon, balei ngi duna, ka dei kane. Nga ong kumne, namar kata ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban don da ka thong. Jingim mynsiem dei ban don ka thong. Nga la ong mynne. Leit sha ki jinglehniam da ka thong ban ïoh jingmyntoi. Ïoh jingmyntoi ma nga, ai jingmyntoi ïa kiwei pat. Namar ba ar, nga ong don ka kam mynsiem. Ka jingleh jong ngi na bynta kito ka dei ka jingim hikai mynsiem ïa ngi. Bad ngi dei ban shah hikai. Ngi ba rung ha kano kano ka niam, ngi dei ban shah hikai. Dei ban tip ïa ka niam, dei ban tip ïa kito ki jingleh niam, ki mut aïu kito ki symbol, kito ki dak. Te ngi shu peit, shu hun, shu peit. Ngim kylli balei ka long kumto. Balei nga leh ka dak ka diengphna, nga leh sa ngam kylli. Balei Jisu don ha khmat ka duwan ka diengphna, ngim kylli. Ngi shu leit. Leit man ka por, shyrhem, shipor, mlien, mlien, hadien kata ym don ei ei. Te namar kata, nga mut ban pynkut ban long kiba shyrhem shilynter tait, donkam ban shah hikai. Donkam ban ïoh jinghikai. Tip ïa ki jinghikai ka niam, tip ïa kito ki kam, kito ki dak ki shin. Balei ngi leh kumto, balei u Lyngdoh u rah ïa ki kti, balei u Lyngdoh u ai jingkyrkhu, dei ban tip kito kiei kiei baroh. Shuh shuh phi tip, kaba kham khraw kane. Ryngkat ka jingtip ïa ka jinghikai niam, ïa kaba ngi leh, ka dei kamram jong ngi ban ai ka hok ka jong U Blei. Ka jingwan sha ka jingsyllok, ka jingkdiah kpu, ka jingpyndep ïa ka Jisu Trai, ka dei ka jingai jong ngi ka hok ka jong U Blei. U Blei u don ka hok na ngi. Phi pule ka kitab Exodus lynnong 25. Shuwa kata u ong, nga dang tang ma nga U Blei, ngam kwah shuh ban leh ïa ki don kiwei pat ki blei. Nga dei U Blei ba dawa jingïeit na phi, u ong. Ka lynnong kaba 25. Pule ka haduh 8. Ka mut, ka jingleh shitom jong ngi ban leit sha ka jingsyllok, kdiah kpu, ka jingsyllok, kdiah ïa ka ktien U Blei, ka jingsyllok, ba ïasyllok para briew, ka dei ruh ka jingai jong ngi ka hok kaba dei ka jong U Blei. U Blei u la thaw ïa ngi, dei ka jong u, ngam leit phai jong u, ngam ai ka hok jong u. Bad kaba bha tam, khlem pep ka jingai jong ngi, haba ngi lum lang khrui kumto, lum lang khrui ha ka jingsyllok, ka jingkdiah kpu, ha ka jingsyllok ktien U Blei, ha ka jingsyllok para briew. Ngi ai ka hok jong U Blei. Ngi pule ha ka Gospel jong u Mathaios, lynnong 22, 15 ter ter. Ki briew don ka shim tu pisa, ki ong don ka dur jong Kaisar, ka dur jong kiwei pat, ki ong, ka dur jong no kane, phi ong dur Kaisar. Te kaba dei ka khajna. Hano ngin ai khajna? Jisu ong ai kaba dei jong Kaisar, ai u Kaisar, ai kaba dei jong U Blei, ai U Blei. Ka jingïasyllok jong ngi namar kata, jingïasyllok jong ngi namar kata ka dei ban long kata ba ma ngi, kata ngi ai ka hok ka jong U Blei, ngim dei ban pep. Haba khadduh ngi hap leit sha U Blei, ngi wan na U Blei, hap ai jingkheiñ ïa U Blei, ngin ai jingkheiñ ïa U Blei. Kine ki jingim ba kynja mynsiem jong ngi. Bad da kaba ngi bha ïa kane ka jingim mynsiem jong ngi, ngin bha ruh ka jingïadei para briew. Ba sniew ka jingïadei para briew namar ka jingim mynsiem jong ngi kam don. Kam don. Te phi tip hi, nga la ong shisien ba ka ïohsngew khadduh jong ka jingim jong ngi, ka jingbishar U Blei ïa phi ïa nga ka dei halor ka jingleh bha ïa para briew. Kata sien ba phi leh ha iwei na i para barit, kata sien ba phim shym la leh, phi leh ïa nga. Pule Gospel jong Mathaios lynnong 25, 31 haduh 46. Phi, namar kata ka jingleh bha jong nga ka ïarap ïa ki para briew. Ka pynlong nga ban ïarap ïa ki para briew, ban ïeit ïa ki para briew. Bad u la huri hura namar kynmaw ïa kane. Ngim ïeit ïa ki kam ba mynsiem jong ngi. Te ngim leh ïa ki, te ba kumta ki pher bad ka jingïadei para briew jong ngi. Ngi pule ka kitab Exodus lynnong ba 28. Blei u ong, Blei u dawa ïa ngi ba ngin rakhe khuid ïa ka Sabat. Kaba mut, kawei ka dak ka shin kaba ngi rakhe khuid ïa ka hukum jong U Blei, ka dei ka jingïasyllok, ka jingïakynduh jong ngi. Haba ngi don shibun, haba don khyndiat, ka mynsiem ka dohnud, haba kumta ngi rakhe ïa ka, U Blei u kmen ïa ngi. Te namar kata nga kwah pynkut ko hynmen ko para, kane ka jinghikai niam ka dei kane. Ba ngi dei ban long kiba shyrhem shilynter tait. Ym dei shu shyrhem tang ha ka sngi khraw. Haba bun briew, ban ïeit briew. Kumba la batai mynne, shu leh mynleh, re ngim don. Nga leh mynleh ha khmat ki paidbah khrui, nga leit pat sha ka jingim marwei jong nga, sha ka kam ha la ka sngi jong nga, ngam ju duwai, ngam ju pule ktien U Blei, ngam puson ktien U Blei, ka jingim jong nga da kumwei pat. Te namar kata, ba kane ka jinghikai niam mynta ka step. Ba la kato ka jinghikai ba nga pule ïa phi, kumba long kito ki Khristan man la ka sngi, ngi ruh ngin leh. Lada kito ki lah, balei ngim leh? Hala khamtam ha kane ka juk jong ngi mynta kham, ngi long kham bha ban ïa, ngi kham ïoh lad ma ngi ban ïa ki. Ha kato ka por kim don kali, mynta ki leit na kawei ka ïing sha kawei ka ïing, ba leit sha temple. Hooid. Ha ngi da don bun ki bym ïoh lad, kim don kali, nangta hangne mynta ka pyrthei ka la long pyrthei jan mynta. Ba nang lah ban ïarap shuh shuh ïa ngi, ba nang leh bha jingim ïa ngi. Te namar kata, to ngin pyndonkam hok ïa ki lad ba ngi don, kine kiba U Blei u ai ngi, ki kynhun bapher bapher ba ngi don, ki ïarap ïa ngi ban nang shyrhem ka jingim mynsiem jong ngi. La ba bun briew ne bym bun briew. Te ngim dei ban ïa beh tang sha ba bun briew, bym don ei ei. Khadduh khadwai namar kata, nga kyntu, to ngi ki kmie ki kpa, to ngi ki nongkitkam, ki nongpeit ïa kine ki kynhun, ngin hikai niam ïa ki briew jong ngi, ban sngewthuh ïa ka jingkordor ka jingim mynsiem, ka jingkordor ka jingshyrhem ka jingim mynsiem. To U Blei jong ka jingshyrhem un kyrkhu kyrdoh ïa phi ïa nga. Te nga duwai na ka bynta jong phi ba U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. To ngin pynkut da kaba duwai. Blei shibun, Blei Trai Kynrad, me hikai ngi mynta ka step shaphang ka jingkit shyrhem ki Khristan ba nyngkong. Ba na ki ngi ïoh ki soh. Ba na ki ki long ba shyrhem man la ka sngi, khlem ba peit ïa ka jingpynlut por, ka dei kata, ïa ki tip ba ka jingpynlut por ïa me Blei, ka kam ba nyngkong ïa me Blei, ki ïoh jingkyrkhu. Ïarap ïa ngi ban ñiewkor ïa ka jingkordor jingim mynsiem jong ngi, ban ym ïa pep sha ka jingïabeh sha kine ki jingmane Blei jong ngi. Ha ki sngi poya, ha ki sngi U Trai, ha ki sngi khraw. Ïarap ïa ngi pynlong ïa ki da ka dohnud da ka mynsiem, ym dei ba shu ïoh bud briew, shu pynbun paid, hynrei ym don ei ei haba kut. Ïarap ba ka jingshim bynta jong ngi ha ka jingleh niam, ki pynlong ïa ki briew ba bha ha ka jingïadei bad ki kam ki jam, ha ka jingïadei bad ki para briew, ha ka jingleh bha leh miat. Kane kaba ngi kwah Blei Trai Kynrad. Ai ka nuksa ki Khristan ba nyngkong ïa sha mynta, ki la leh bha haduh katta katta, ki la ïadei khyndew ka jingïap ban ïarap kiwei, ngi ruh ki soh jong ka jingshim bynta jong ngi ha ka jingïakdiah kpu, ki soh jingshim bynta jong ngi ha ka jingsyllok bad ka ktien jong me, ki soh jingshim bynta ka jingsyllok bad para briew, kin ïarap ïa ngi ban leh bha ïa para briew ïa lade. Kyrkhu Blei ïa kane ka kam kaba ngi thmu ba ngi angnud. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kaba jong mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Ba ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor bad U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. Khublei shibun, U Blei jong ka jingshyrhem u kyrkhu kyrdoh ïa phi.